Ka Federation of Khasi Jentia Angaro People East Jentia Hills. Kalalaj ban IT ya kadar khas hau Deputy Commissioner ka East Jentia Hills District wa Abhilash Bharanwal IAS ban papan poy hau Menteri Ramba ka Jala ukonrat ke Sangma ban persya halor ka jingtemu ka sarkar ban wan ra Tirel lempa ka East Jentia Hills District. Kasang ha kadar khas kelapan pau ba ka jingwan ka Tirel kan sapan kelarit pa jiki trairi trai muluk na ka jingwan rong kartlap ki beru ki banabar. Kalai jingmuru bah ka jaka ban wan ra ek Tirel ladan kam banang penhe shu eki surok. Negasi wa ngalai chem yau Deputy Commissioner yang East Jentia Hills da ne wadalai chem kerpang yo haden wa demi itu iku bor wa klamo Chief Minister yang Meghalaya wa Emburom teto chip kongrat ke Sangma agajing to wa ga railway connectivity upompoi giga chapo ga East Jentia Hills cleared I kamasenhi yang FKGP East Jentia Hills I percaya kani ga jingtemu yang sarkar MDA ne bhaile ikam gi waken jaj itenya kaniga railway project katebetit ne bhaile mem katega anyo yada ya kirit paj yikte ken jaj apok jela te kamte nakliang sen I percak bhaiga cisundon te hajing to wakate I kamasen I kam dawa chwana na sarkar pentre kam ne pengkrek kam no cisundon yaga inner line permit kate to ka ILP na bentayo yada ya kenu ki mandari dani ki barjala wan pathar le wan penkaro chani chapok ka state yong I dan keliau I o wa le o onge ka sarkar dawa ya sarkar le upambhano ya new national highway yong I cisen dapat pina cleared adu poi milder sudah sugit flu he sudah untuk ada kamu teu national highway teu sorok wala gi geri na kapor sekapor kamu national highway hamanu tip top hamanu teu sorok opaki paka daong uteu good road connectivity hau pa into teu sorok sekhet man le sorok wa sorok da jot da prime to ada national highway dakan te dawana sarkar pembahas waya new road connectivity melingno ya gani ga railway connectivity negaliang jongi kum ka seng FKGGP ngidang dep ya kenduk mentan yau Deputy Commissioner jong ka district ban pha ya gani ka memorandum cha ka sarkar ban poi cha Chief Minister khamtam hadin bengyo iya ki nakilat pathai khubor ba UCM jong ka jela jungi ula penpau ba kila don ka jingtmu ban le survey ban penpoi ya kane ka railway lengba jong ka district jongi tingi nagliang jungi kum kasang ngisngau ban penpau kumne ba kum ka jaj benreu ka ba red pat hapo jela Meghalaya ngisngau ban ong ba ka sarkar kala thmu ban pelek ya kene ka railway hagi kato kan ki benta jong ka Khasi Hills hanrei yo le sena ka daw jong ka jingpulom kala phai khmat chkini ki East Jentia jongi hanrei ngisngo ban ong tang kene go wei ba kene ka lalong kumba pechpo ya ka district jongi yo le se ba ka jingthmu jong ka sarkar ka dan ka jing yadai bat ka jing yo jingmentai jong ki kato kan nengut hanrei ngisngo ban ong ba kum ka jaj benreu jongi ngidai ban perkhat chwa kumno ba ngin yo ya kata ki hok ke jongi kum kin red pat da ka ba ka sarkar kan pentrekam ya ka inner line permit balong ke sti ban yada ya ka jaj benreu jongi te hadin ba ka sarkar kala persyang ban le ya ki babha na ka babhatam ya ka ikipat ba jong ke district tharai kipat ba kin sa perkhat ha kata kaliang pat ba ngila ban perkhat da kumwei habang yo iya ki kam jongka harai mentang I ba ka sarkar lengbau Chief Minister ola penpau kumtu ngisngau ban ong tanggawe ka message chau Chief Minister badan borom ha ka jaka ba pin pressure kumikine ki projects pila de ban pressure sa government ya ka ILP ka balade pas hapo assembly house 6 arjar khat khandai kata ka bangi kwa ban krensai na kaliang kaseng bat ngin saya sang perkhat benia halor kene ka phang rengkat bat ki wei pat ki paraseng ru bangin kya perkhat kumno khnang bangila ban opos ya kene ka projects ka bangim pat ngau ka por ka babiang ban pediang ya ka te leda ka sarkar ka ketemu ban le jurbor ngi kentu ki pat ba kini long ki barenti ki bateli khnang ba kene issue ka long ka ba la ban job da ka jingi teli jong upat jong ka district jongi